kren ko trai kisakri jong megi ngam ko moong u Samuel konrad ukreningi lengbau apostol Paul na kasiti segi Kolose kal nang balai ke khot ke bakat arter namar ba philong ki bala jit jong uplay ki ba khoi ba ki ba ye to kup iladi da ki jing isnei na do ga don hot da ki jing spun da ki jing snowred ki jing jamnot ba ki jing yesha to yesha mar kliang to ma bi ki jing sang sap man sim ba phia don mar kliang to ma ku mau trai ula ma bi phi to tap klub ikine ki hok paro da ki jing ie bahkan te lang ya ki wei pan bahkan penjanai ya ki jing suku kres kare ban si shar ki do no ki jong phi namar kum ki do khot jong ka wei ka met la khot e phi sha kata ki jing suk to long berbor ki bas ngongu to ai ba ka tien u kres kan shong ne kar ha e phi to hi kai ba to pen ilem mar kaliang da ki jing start baro turwais ngungu hau blay na do kadonot da kisam kiching ruai ru blay bar kiching ruai ba shok mensim baro kar ka ba phile da ka ti ni ka kam to le ka ta ha ga teng jong trai jisu to ai ngu yo blay ukpa leng ba jong u phi ki kan thei to pen hapo il di halaki tanga kane ga long ka akor ka ba paso bhai u trai phi ki rang to ie yala ki tanga wat long ki ba to met yaki phi ki khun to ko ngu yala ki kmi ki pa ha ki e baro na mar kane ka long ka ba pen sngo bha yau trai phi ki kme ki pa wat pen salia than yala ki khun yo ki ret men sim ktien jo trai ngis ngongu yau play Kublesh bon ka rabi ie mela pha biang ikini ki men ki para ke chungi ha ka ti ki jing hikai basua ba kan shim ya kata ka long jing lo sem tong ba ka sakramen ki jing ki tu rem ba khu me wan me ai man ta ya ka ni ka jing ai ki chong me ba ka tien chong me kan chong ne chong sa haki kumba la ong hi do pol to ai ba ka tien u kres kan chong ne kar hai phi to hikai tu pen ilem mar kaliang da ki start baro ki start ka ban kong hi ka wan na me jisu bi ngi ben shet ha me ya ki e baro ha ki ne ki ha ki jing em jo ki kon samla be i chungi to ri tu somar ma me ya ki ne ki kon samla be i chungi ba kin du bla shisha ban im sngi ya ka lenti ka jong me silenter ka jing em ka jong ki ipan gir pa di kne baro hakar teng batiang u Jesu Christ utrai jong e amen yero ime gu Jesu ngongu ime gu Jesu ipanan buram ime gu Jesu ublay shibon ku Jesu hakar teng pa berukun beru mensim bakoi amen te kuman recap biang ya ka hikai ke bala hikai manakane ya ka ba na pedang ju phi ngalong i phi ban ngap ya ka bala record manakane ha ka YouTube na kermen pil ale e kata te ki balawan macam tayo kanam long kasep la dangi revise biang ya ke bang ila hikai te ngalong ba kasyong kasyaman kade kaway na ki institution ki ba rimtam maka sing embryo haka ba ublay hi ulabo ikane na do bastang bakan long kakam kabakhu ibakantang kakam blay kaboblay ula thau yu priyo kadur jong uhi te haba ong kadur blay kamud ay kata ni kadur blay kamtam kata kajing so tho jing yu blay kat kum malapan pau ngi ublay ukpa
ubleu kon ubleu mensim bokoi te la khot lang ingi baro ki kon Kristan bangin pesim dori kata dor jong ublei ban long ying long sem hagaba hagi ying sem jengi kupa ka kme ki kon la ban ong mokum ka dei ka trinity bokoi la pan urlong haga long ying sem jengi ya kata dor ka dar jong ublei te bolo thawingi ai ngi ya kata ka hukum bangin late ban penroy ban long kan rat halor ki jing thau ban ban pen pha pen miat mde ban pesdiu ti kita hi long ka ba ngi pesim dur ya ublei ti kham tam ka jing long jo ka trinity bu koi ka long ka jing long ka wei ka jing te song ha ka ba na ka na ublei ku pa na ublei khon na ublei mesim ku ka toy be tang jing e kadai ka toy tang jing e bat kata ka jing e ka te song ki phi te ya ka ba la anut lak melan ti hi na phi ka yin longing lo sam ba ka de ban toy ka jing e ka ban te song ye phi hi ba so tho ya ka trinity bu ko ki nam la ba so tho ka de ki maya blai kum no ki lai person ki long way blai rei ni so tho ha ka analogy le ne ki jing persim dur ya ki e ka ban de ya ki jing em ka jungi ki jing long pa ki jing long pe ki jing long khon bat ka jing te song ha ka ta ka jing ya de jungi te ka te ka long ke ke ba long ka kam jo ublei ka kam shong ha shuman ka de ka kam jo ublei ka de ka kam blei ya ka ba kam de ta ka kam jong ka jing rai jong phi shimet ba ngan shong ha rei de ublei ba ai bori phi ru ban rai de ublei ba ai bori phi ba so thu ya ka ta ka jing mut ka ba jin liu jong ka ne ka shong ha ka shoman ba ka de ka kam jing pen em ha bagi ong ka ta ka de ka kam jing pen em ha ka ba u senrang u pen em kan thei ka pen em senrang thik ko mau jisu ula pen em yang ni ti kum taru u kwa ya ka ne ka jing ya ka jing de silok si tengah ba ka de ban long ka kam jing pen em jisu ula pen i ya kata ka kam jing pen em ka kam jong ka jing ai ka ba ha ba ula le ka jing ya kam phla ka ban kong ru ka de hi konteks jo ka shong ha ka choman hapo kana ka lilaya pi te ka de ka por ha ka ba jisu ukren ka kam pi ban ong ko ban ong no ka ne ka kam ka ban burom kam de ban klemrai pi ya ka ba kila de ban klemrai kita kinong let kurim mo po kana ka lilaya bam don shu ka wain ka ba don kam hagar kom kritik stur jongki ten rei de jisu bala don ta ka maria bala don ta ki apostol ki don ta ki ba save your situation ki ba save your situation ya ka ba kilongi no sam jingiru ki sadon ki por ha ka ba sadon kata ka jingduna kata ka wine ha ka tin bible kemut joy ki jing kemen mesti ka sadon ki khap ha ka ban sadon kata ka jingduna ka jing sosi ka jing sodiao ka jing soya per kuma ongno ka mangala sngew ka ki puli mangili puli mentan mo kata ki jing sosat man se mi wei pat wat man ta por bayalang ro sei don ki khap hak bagi le pen at iwi pat ngatrai ka phim lai na kata misunderstandings mo so tu bakla sadon bai but sibun ke sawan la pilesiong ke sawan kambun ten rai gitep hi ba kan ni ka kam ju blai ku ba wadu jisuru balas dang wan pen em kan pertai boleh kedu sibun ke jing pasha syet kita ki kita ki nang bojo hiro mo kilong ngi mitu yo tau jisu but jisu la ula sosi nan ta kata ti raya ke jing em ko jong phi ai ba kita ki jing ki jing so phe ki je pher chmot ki jing sngo thu bakala ba kinom ki kinwan kin pinwan rai kita hau jisu bon pen bai pen bha khot yu jisu khot ya maria khot ya ki apostol api om khot ki apostol kemot manu kita memang i ke apostol juga cung bentang mo ka balang ka we na kada ka shin juga jinglong ba sisha jeung balang katolik ka dei ki jinglong apostolik ka ba hiar pateng na du ki apostol
dan sautli kita kisien juga jing long bersisya juga balang Katolik kawai bakoi Katolik bat apostolik pi di kot yaki bar ke saai yaki ne ki jing long bersisya juga balang manu ni tep hibau Jisu ulamang ban bu ia kata ka human institution hang di pertai jinla gumta kemud unam aibor biang ik tagi ju ki apostol ki bala set kelayu ki bala len yu Andrei hadirin kata ulah pau biang aki hadirin ke jimbi pat mo ulah pau ki badula ai ki ulang ke jing suk pi kumau pau pa enga ngaru apa pi hi lai biang kata ulah persal halu jengki ya musim mukut kemisiam nang gospel kat kum Yohanes nang barpeu ba ka jing pen pau ka ban kong jong Jisu ka dei hi syaki syakini ki apostol bau kwa ba kata ke bau loong ya Petrus iya ka importance ke bau Jisu bo te na do ka por bodang embar hadin bau la mi patro mo importance bo ai golong u kwa ba kata institution ke bau musdang kan beteng legit kan armut te bad chobun jiru la da duai bersimit le pipule na ka gospel ke kumu Markus nang balai mo de khot ke bakhat sau ter habau jiet ya kita ki khat arngut ki apostol bat wai paro shmet kadi ka kam ka ba ka ba khut bat ni shemru ha ka gospel kat kum u Yohanes lene ha ka gospel kat kum Lukas siapang ka jing duai ka jing Jisu ya kini ki apostol hi udah duai jur bahanam ta ki apostol wong baki nagalunong bakhat niyo gospel Yohanes kedkhot ka ba khandai terter wong aduai nagabanta jong ki ngam duai nagabanta ka perthei henrei nagabanta ki brigo mel ai nga anmar ki long gi jong me phi ko pa bu khoi tam tu sumari ki iwa mel ai nga ta ka bor je kerteng ge jong me bakidu ya long ka wei kumba mangi long ka wei ngal aya ki haka ia ka ktin ke jome bat ka perthei kala isi eki namar ba kim penyadei bat ka perthei tu pen kentang eki ha ka jing shisha ka ktin jome ka long ka jing shisha kuma melap ha ya ngai sa ka perthei ngaru ngapha eki sa ka perthei bat na ka banta jong ki ngapen kentang ye ledi ba makiru kin dup long ki ba kentang ha ka jing shisha di kentin jong Yesu baduai haka gospel jong Yohanes kat kum Yohanes kelong bakhat nyau pi tara pipe ka gospel kat kum Lukas ro ni syamba kumno bau Jisu la duai lepa na ka banta ki apostol kamtam na ka banta utau kli jong ki apostol pi pitrai ken gijin dua jong Jisu ki silong kam kai se pitrai ba kata ka institution ke ba mau seng ba legit iki khat arngut bala tim kerteng haki gospel mo kebangi puli kemalaong pinaga gospel kat ko Markus long balai khat kasau hang tu ko do gi kerteng jong kini hi ka jingmut Yesu bat sedang ke balang don ki ba hikai ngi ki ong ba ong kam balang don kam apostol direct badu blai pi kinong yalap niam ki don ki bo ong gumta ngim panrem ni ki hala ke sotu nyang ki Andrei kani ka ngihap im kat kum ke jingkwa jong Jisu umde ke jingkwa jong nga dengan pedihat ke bangamon ya la kwa ngaseng ka balang rum nele kan pedihat bomon ke bangap Andrei ngihap pe ya ka spirit jong Jisu tadi di benong kinong bot jong Jisu ki deman pe mo Jisu ong la pi jang pi ko ngoi hukum jang hi tiki hukum jong Jisu ni pe ke naga jingtho bo ong kata Lukas nong ba ar po ar de khot ka ba life away kecing duai ka bau Jisu duai na ka tau Simon udeu Petrus mo Simon tukan mau bau syaitan ulawat lat bantai phi baro kum yau keu herengala duai na ka bantai jong phi ko Simon baga jinge jong phi kanam tron phi pat enda phi wan pai
biang sianga tu pen scam ya lagi parah pi kan ne kadai kajing IT de hatu jisu Solomon man IT hawai ukle pi ku bangi pule na gospel kot ko mu Matius mo kalau nang hanreu kata ieng tu ba nagaliang jong jisu ula je dia Petrus ku mu kli jongka balang kalau nang bakhat reu khot ka ba khat phra ter pilong Petrus mau siang berhaloru ne mau siang ngan te ka balang jonga baki bor ka dujok kinam lai ka ngana ye phi ki shabi joka hima beneng kat ia ba pite aka pertei la te ha beneng ru bat kat ye ka ba pi pelai ka pertei la pelai ha beneng ru tiki ai kini kimde ki ba shu tho by accidents ki de ki intention jo jisu ya ke bah bangi ongit khot ke pastor ru ka chokha chong ngan jungi kadi kata ke ni khot yo jisu ni khot ka maria ni khot kumale ha ka jing chongkha ha ka na kale ya te ni khot ki ka balang besisha batang ka balang ka tlik sisha ka bompat pen bet jaklia ya ka ni ka hukum blai ya ka balong da ka bau blai ya ka bau blai la pen so ubreu na pen klat ki we ki balang ki don ka jingya tarkot ka jingya divorce ka iberkot pi te ka de ka hukum ju blai na malawan keliu jisu daki Farisi ka bet am yu breu bat pelai no ela ka tengah na ka no ka dau jisu la kan syai kedar pim ya ka bala tho la tho kumno pi pule bible pi pule ya kot ba ya ka bau blai ro punya so ubreu no pen klan ki arngut ki blong syuar de ka we ti kata melaban mundur bonong bandai bet pelai nama kade kecing mang jo blai no de bokut haba blai umang ngide ki beri bet bakla hi tinggi ban khot ka pastor bat susuro jisu hadin omne tang berbadang imba udah confirm sisya ya kata kecing don kam jo ka balang andre hadin ke jemi padro lar pipein naka gospel kat kumu Yohanes pensyam ni kata ba Jisu ulapau hau Petrus pi kalau nang bar kuei khot ke bakat san ter pi ulapau dala de pam Jisu ong au Simon Petrus ko Simon kuno Yohanes pi kam i ma pi yanga ban ya kini ban nakaliang jong Petrus wong menu hoi kan rat wajiba mete banga i de me Jisu loong biang hau to besai kilang brojanga pi to besai kilang brojanga sin baru wong keli biang Jisu Simon kuno jana meda i sisai nga hoi kan ran nga i de me syarai kilang brojanga bar kasin balai keli biang gu ko Simon meda i sisai nga Petrus ul dungak ka mensiem namar balai namar ba simla i yau Jisu ko madai ban i ha kata kamiet balak ya mi Jisu ulalen ya lai sin laiwan ba itu yu Jisu tu Jisu ban ong ba da kata ka pop bo Petrus nya isa prang da ka jing bom tikana kwa udah pentikana ba ya Petrus lapan kam ti biang hadir ke jimipan ya kata ke bor long kli jang kepala ngidon ya unong syarai website kilang brod jemi bat basai kilang brod jang partai berok kawai upo Francis akan ke jing mata unong me bujedi ba ars pa ndri pun riu bakala jong u Petrus ba we pat ngidon ke kerteng juki Kide man kot iki apostol jengi. Ha kecing ya thok kan dikurim jumpi. Kide ban witness jengi. Kide ban ai ngi ki juk jengi kai ju Jisu. But ya ka bau blai ulah punya so breu nam lamat pan klan. Tina kana do na pedeng jumpi ki basawan ha ka balang. Ban pen purai lidi. Ndai ban klan yam. Pim klan yam re.
penpura piwan ha kata kaling jong u Petrus kaling jong Simon pi page ya kajing ya ha YouTube jong u ha YouTube ki bakren spang kani kam tamu Steve Ray STEVE RAY page kani ki badang nuan nak we kan hun balang page kani bakum no pen stream dur ya kabalang man uru dai baptis masyua di wan ban long ha kabalang Katolik udah ai ka tijing hikai ya ka yau shabi ya ka het but ya ka bor ka bau Jisu la ayo Petrus pi sngap ikani si sia wat pi ki balong Katolik ro pi sngap ikani bisa skam shu akan jinglong balang akan jinglong balang bagi doan ka balang bisisya tinggi di ban khot ya kini ki hikai jo balang ka balang jingi kam sya bang yen ya pat yen ya praha ka chunga chuman ka balang jingi ka long ka te sang te song ni di na gina daw nga shim lepai pi ya ka de ka wei benta ka bangal ong pi ba ka benta ka ban kata menta ka de ka jingi de ju pi bat ki wei man ka de ngalak ta ai ka jingi de ju pi bat ka jingi de ju pi arngut pi te ka jingi de ju pi bat ki wei na kong ki kun ki ti wa ta ka ar ka balang ta ka imlang salang bat ki bayi ngasem mo ti mentang ngishim shuai ka balang mo ka balong no ka balong ka daw jong ka jing shoka shman pi ka dei hi ka jing long ki de khot ki bapura jong ka balang te u Simon Petrus u bamanta u deu Pope Francis ya ka ba kumbal ong hi daw Jisu mo akal nong ka ba khat riu jong Matius bad akal nong ka ba aga gospel kat ko Lukas ko mga ong mantan akal nong ba arpuar ka ba Jisu lo anticipate lepate masa doan ba ko kawang ti yo Simon yi mata bon ki YouTube ki video mo wat na po kabalang jingiro hi bagi siyam daw yu po Francis mapli so tu baklayu ba na pala siya ba de syok ka para kantay para senrang which actually was misinterpreted ya ka ba nagaliang jong po Francis ba udap tang da kata kajing iye ji ki bajenjar ki balanot mo te u kwa ya ki ba kit skau thu ba ya ka jing iye wade kitu ki banong pop ru ngi de ban pediang ki kum ba ki lo ba ki de ban don ka hok ki de ban don ka hok haka ai wala da ki im ma ka ka jing im persyai ke jing im jaga balang re kum ki nong syong snong di don kami ko pi te bakin ki dei bandon haka yin kasem ne ki kasem bagini syong ka syong man ne ka jimpet juga yin kasem ka mende ban kan tai ki namar baki ong baki don kan ka same sex tendency mo te ka yin kasem ka mende ban kan tai ki baki dei ki dei bala tai do dei ka bot ka yin kasem ka de ban shimi ki kum ki kun ki la jom bat kas ki sarkar ki bersim ki bakin ai ki ka ai ka balang ka namla aban ai nya gitu namar ba ka kamde ka hukum ju blai bali ka pakan te le presida e te la sotu baklai u la batai baklai u ba u pop u dei u reu bon kita ki jimpan syai don ki bala pen snareng ro yo u pop Francis mo agi YouTube ki yo i ha ki pen snareng ba bala nyau mi yak jakar ba kom tater mlele ngi kerkhui gitu baro namar ba ko mo ang Jisu mo ko try to ma biki namar kim tip ke ka bakile jin la tip jin la pe khambhai ke e ba Jisu la le la thmu ada shwa hak bor bodang im la ne hadian bala la mi patru ba u ai ka importance ya ki tinga thai kin jin dala kham antat ya karkom ka wangti ya ka balang Katolik la ne ya kinong syarai ka
te kajing ide kajong pi kaban kong la ra ka kajing ide jong pi bat ki khun kajing ide jong pi bat ki ka imlang salan kajing ide jong pi bat ki yeng kasam ka shong nang kong kajing ide jong pi bat u play yau pita jong kajing bha jong kajing ide jong pi bat kiway and tell da kata ka jingade ju pi baru play la da phila bet ka jingade ju pi baru play phisa bet ka jingade ju pi bat ki khun bisa nang kum no ban sneng ban krau iki bisa nang ban long kan uksa da ka jingem ka ju pi iki bat bisa ai ka ba bhatam ki khun ju pi phinam kwa bangan phin bam tang yeladi ma don ru ki babam yeladi belah re khadu khan wai ki khun ki cha thangan re pa ti ba make enjoy extra mo extra ki do jam ro gitu ki do ro gitu ki jing di balai thojaj gitu ban pan up ti ka tu kalong ke kalong namar ba phim be hala de ka jing long man sim je de ju baru play je de ju phi bar ka balang ti na ka ni ka daw piklet ya ka kamram ju phi bar ki khun ki ti ru khun ki ti ki pet kliao ye pi ki mek ba te ki khun ki ti ki kim don kam ya ka kaspa ka jumpi anda ki don kam ka ji ki jumpi te ka ne ka wei ka ba don kam ya ka jumpi ka long ba phin long ki briu ki ba ting burom yo play pi kum ong ki ka kitab start mo jing ting buram yu blai kalong ka jing sedang jing stan barom fear of the Lord is the beginning of all wisdom sam chispa khat pran khot pra kambha ka basania autrai ben ka basania akibriu kambha ka basania autrai ben ka basania akisi pi na pla nang shisha baso thu ikni ki ba khon mo lani ko mong upol mo ka chithi shaki roman kalong ba pra khot lai kuwei pada ublei ulong hakalian ni jungi manu ban persyai ni hi tila pila don ublei pidon lut bat phin sala ban le lut ki baro kum ong biang upol Philippi kal nong ka basaw khot ba khat lai ala ki baro hau ta basan bo ya hi kum ki pa phin hap sau thu ba phin king atia ro ublei hak jing lok long pa biang sa si ni tiên chu blei bat ki ching duai bangala shim men shep ta yo atleng mo ya ka ba pidon kampat ban so thu kumol ong hi ka ni ka bangi pulei mantan ka thi shaki kolose to ai ba tiên chu blei kan shong ne kan shong to ai ba tiên chu blei ka tiên ukris kan shong ne kar hai pi bat nda pi kamot ba ki ei negi bentai juga tin ju blei ba pule manne thi se ki kolose kal dang balai khot ke ba khat ater itu ki chi ong ye ki nge sha mar keliang ye map mar keliang ke jing weng no ke jing sosat man sim bat ke jing munta ke jing sup bat munta ter itu i bau pol Ukraine hasua ba Ukraine ni ka jing senang ye kita ki ye kira ko minok pa pi la Ukraine ma kine ki sap ki ba pide ben malen ban le te hang tu la tho pat ye ki ya pi kan thei pana po ld komod pi kan thei pide ban don ni ki sap ki phong pi sendang pide ban don ki sap ki phong ki jing jo ublei ba pide pen ilem mar kaliang da jing start baro jing skongu ruai ki jing ruai sang jing ruai ngap tin ju blai ba kum ta te te ngatrai ka jing de jing phi bat ublai ka je de jing phi bat kabalang ngimla ban pade khlat kata ko bang oi phi maka de jing kwa jing ublai ba phin don po kabalang haga institution kan hun ka ban support phi ka ban arab phi haga khia ka shon te phin long ki khot ki ba
kiba shirhem ki khot ba im jong ka balang hamtam lada pide ki bri ki badwai bri ki ba wat chu chu sepang ki hikai jong ka balang ban tip chu chu namar kambiang ban chu tip tang mulum balang pidon ka kamram kum ki hagi jong mi long pa ba phit tip ki kun ki ju pi kli hadin balai mai kum nei balai pa kum nei pidong are ngam tip to ngene lai kali no padar hoi don kam man wan kan du padar ro anre nandu I baritam hap lai kli padar te padar la king kli pidon man kam te ban percaya it is a parental duty that you have to teach your children the faith itu ki bala ya tektien kawen ki jingkeli ka kamram jupi ki me hatu pisau tu ba karwa jupi kalau manyo ki kun giti hoi tu ban pesan perang ba ai ki jingai hoi so tu ban ai ki jenang ista hoi so tu bal tektien la ong git hoi ban ski baptisma ro la piwan ra ya ki kun pipkwa ayu na kabalang brain te kun pi ka baptisma ti na kaliang ulung do ong pipkwa ayu baptisma ti kan mau ba pidikai ki kun ya ki jingai but bakin rakhe ki hukum jo blai hi pikloi ban simti kan ni mi pakyom mikloi hi te nagan kadao ya pass on hagi kun jo pi ya ki e bar khoi ki ba pi yo ek pidan pin nom la ko long ko sam la bi ban sa long ki mi ki pa ban ai ya ki e ba pim don haladi pin le klong nei le pim don pin hab don shwe di hab don le ka masim duai ka masim du blai mo ki khon ki de ban yu I ba pi duai pi ki khon ki de ban yu I ya pi ba pi le shi mani kai ki ban le ban duai ba kum dat te ka jing jong pi yo blai ka de ka jing jong pi ya ki khon ki ti ba ki de ki jing a jo blai hatu ka sam ba shi spa at pu nyeu khot balai sam shi spa at pu nyeu khot balai ka mau lundet shi sha ki khon ki long ki jing ai no trai shi sha ki khon ki long ki jing ai no trai te phi dei ban khen kor ki ni ki jing ai or dor yo trai hi but la pi pech shi sha la pen stream dor ya ki khon kum ki ding ole balong hagen ka samo kilong tender ba apa uding ole papa ri Palestin nyeu ka ayu de uding blay mo uding makan sai ya ka ji peskem man singi ji hikai ji peskem ngala hikai kata singi blay ya ka jinglong jung uding ole mo na do por jong nowa lolong kentang namar balai namar ba lawan ra hida kata kaparu ya ka sla ole mo ti ka penyang krisma ka don ka ya ka ni ka ya ka ni ya ka penyang ude penyang ole ha ka ba de penyang play ha mas pen sle itu ban ya ki ban yo ya ki sakramen per kum ka ji peskem bat ya ka baptisma te na ka ni ka daw ala pusim dori ki khon ba ki long kum ki ding ole balung ding blay balung lani pusim duri ki kum ki khnam hakarangkap jong klawai hi khnam dekan ni kasamo khnam ki panep te ubadon ni kita ki khnam usmus ngai naldi ulong kum unong urang yepom mo lapan ni sim duri ukpa kum urang yepom haba ki khon pa ki ki khnam kan badang dor kita kum harangkap tu usmus ngai bah ti kaktinu blay kai ai ni ki symbolism bagi ke jinglong bakar pang jo ni kon ti pia kwa kon bro ha badon ki bang ma apsha sepe tem tempat biang kam ke jam no kata kam dei we have no right to decide hi ya kabalang ka advice ngi ka long hoi pidon ka hok ban ayu handrai ka de ban long natural family planning not artificial ways to use artificial ways pi ha ka ni bentang aku ban pensyai bai ka ni
namar ngidei ai mangi ban rai la namar dei ble barai ke ching pi lani ang ani pat kwa ini tu pan hap no we have no right ngim don hockey maka em gayap ka dei ke jong ble pi te na ke dau phep so thu ba kini ki balong ki ong ki olive balong they depend at your mercy balong benadu badang pe macam po Amerika kan kajing udah Catholic jengi Biden mo ten rei ulong pro abortion mutlak ban peniap ikun mo ten ngai Catholic kimpur riu selesai don ki katu kan section ki babut rei buan ki babut yo Trump bat ki lengdo ki dunia Kristian ba yo Trump rei sosui bakalong mentah ni mat sa job hiu tu ba ubalong pro abortion kemudian Trump long pro life kemudian kacing MP kacing em makordor di mandri basumar cibon kicing kelemar lada ka long yung sem ni kumkari lada ngi ngim kenkor ya kan ngim kenkor ya kan ka cing ai ke makordor jo blei tinang ni daw ha kacing em bujung pi hamtam hakapor bapang ikun ase ke ba pinsa sosi ba Jepang ikun bat kane ga lani ke Jepang jong iwe pa jong pi mo tinai ta por na pila long lupa ki bri basania IT hublei pinam don kanu ke jing ting ni seir namar de hublei pala mangi pi bula penlong ing pelong se pi bula sedang yo wa pila sedang bahar kan ber unong ri pi mun saya ilangar kan pi mo kumoong haga kitab jong Isayan tulpa kalnang baso kuwei dukot ba shipel war khatlai Isayan tulpa ti kum ta wat tin na banga don reng khat ba pi wat khau eight na banga lang ublei jong pi ngan pen klan ni pi ngan kan pham ni pi ngan shan bori pi ban ngan pen job pi da kakti ka mon jonga na ba manga utrai ublei jong pi ngabat pi na kakti ka mon di manga abo ang pi wat ting nga saya rapi pi te na pi yai nang isikman ngitep hi ba pin sayo ki kuliti beliau sa ai pi rei kam long haka jing rai ju pi kata molong pi belum kami ki lenti ki balong artificial mereka balang ka hikai ni ba natural family planning pila ban le haka por ba sai so mo ka kan thei ka mod ban refrain ni ban me kan du haka jing long sitanga ka ju pi kata ka balang ka sha pan len ni lati pi la ban pulai shu pi la ban kli ki expert ka be dei bat ka jing long kan thai long shin rang ka trai klempe pi so thu ba ka balang jungi ka sha ya ka natural family planning dei ka artificial family planning ya ka ni kunu ki artificial ni ker kam jugi da wai de sin ni ker kam jong ki ji perangkam ha ka be dei bat ka long ka thai long shin rang tikane kalong ke jimburom lepa ya kita ki ki bakordor ku ba ong ka sang ba sis par konyo ko lai ba sisya ki khun ki long jing ai no trai kan mau ba phin nong pen baklan mario hadi na bot peace nga ong ngi la kum le kum to imat salong kum ne ki khun kum ki breu de tengi sa dot mo imat bang la le su nyeu yo ble imat salong kum ne te nai boi kata ka ki jing artatien ki pi bot be chanya be thau play ya ka lenti ka jong u te ki khun ti shisha ki dei ka jim teng nyuk sai jing em jong pi wala da pila de ban leina na ka perthei ka snam ji pi ka ngai tu dang ki khun mo ter pi sai ki khun ji pi ka sai o khun ki salong ki siu jing pi ta ki siu ji pi ka sai o khun ki salong ki khun miao bat kum ta ter khun knai khun ngam tip yu ki ong ki tien jingi ki bam ten da so tenat bane keren ro mo ki khun sim ki khun miao ki khun jen reng ro ki ong te rei ngitep hi ba ka pateng kanam kot namar balai namar ba ublei ulai kata ka hukum ba pin leit pan roi ban man ban pendap ik perthei
thì cái đây cái chính cậu ngụy kita kau kumplay thì nâng có khi đi ban tiếp vào Giêsu là lòng khôn thì là đầu Giêsu là khôn yêu play là lòng khôn là lòng khna bật là ông rồi tôi xả bị khna kinh quan sang là cái đôi biki là cái khu cái đôi iki thì cái khôn cái trong phiru un nam ire un sa cái khu cái đôi iki cái khu iki sa care sa dai iki sa long mu inspiration na benda kalau saya di sini juga cik em kujuki Jadi ke ba mapi ko kik mi pa pi dei ban pendep hal kon hoi kata ka bai dei ma pin long pi ka yin ka semi pi ka long kong ka school ka ba ha jadi ka school ka ban kong ni ka school ka ban kong ba ka ban kam kalau ngi ngo sem jong kalau ngi sem ka ba thamai ka ban shio ki kun kiti ka dei ban long ka school ha ka ba ka ji kai kam day na kikot na kajihikai ka day na ka attitude na ka komle na ka nuksa don way parlok janga uang ba ngam ju lagi manisyu selamba ndai hadu bangandara ya nukun janga banlik badiai kai lamba ka imani khmat imani thì nó cái leng nu na ubala riu nyu snem ula so thu ha bau le yemane ber ka keme yo I ki kpa ju ki we pat mo ki bara I ka kot mo bara I ka kot ban ko ji ruai mo thì ba ki we ki le yemane ti ki ra I ka kot ke thì mình ta nó cái leng nu na akuli ku pa ju ubara I u ban le balik kai ya mak pat yemane Papa phim pa dio kot kai nau blai ba phim le yimani ta perkat ba kata kot kene kot da ayu blai kai jau kulung mo sulung ba lei ba ku pa ju le yimani perkat ba pa dio kot nau blai ti na kalian jo ne ulang pa di parlo janga wang ta kadung ngak I kedok nut janga bat ngahap le chit kot ju ruai no ha ka sniu blai ba bodi ngahap le yimani ngahap ya lam le nu khonพี่ที่ปดองมาทำอาพี่คุณลุงบันทิกายอย่างงี้ที่ละลองกะลงพี่จะประกาศมั้งเดี๋ยวบันทิกายก็มีไปคนเลยมันตาฮักสกุลบันดอนหัวยิงพอเซมคุณลุงมันอุลง principal แต่ฉันนึกเลยลงพี่แต่ตอนคำเชื่อว่างี้ประกาศเอกตาข้อไอ้กาจิงองจะกระเทียนเบลย์มันนักเชนตูร์จงคุณลุงใส่กจีเรอkadon gi sihang ta ten rei bo khulung un ki teng ki lango pun sien ki khun ki red man se ma ba ki pa ki rok kumar kham tam ki ti kiat ki ale kumar bon gi baduai ki bakar ong papa so bahwa di kiat syu se ki baret ki kerpan ki mi pa mei wanam lek wadi sang syu se mei pat kum ta ter thì số sun ai sha ki wan ha kan ka perthei le se ban yo e ka jingya da jo ki mi pa kim ai ka ta ka jia da ka school bagi ban hikai kan kusa bagi ban ai kim sim la ai kumar ki kun kiti nama gitu ki po ki ba dang sedang jo ka jinglong breu jinglong khna jo ki jinglong khulung jo ki kilong very very important ki psychologist ki ongi kata ba kadai ka po long no kum ka kalong no kum ka jam pi ka jam kum ka kum ka kti ka jam ti la pi thawe e kan long bai to ndala e jinjar lani kum tu jing thung bo por to lani hau ding ba khong weng no to thì kapor balung lar phibu do e babej kbot ubeti thì kadai kapor ka balung critical bahaya ka ba phimla ban take for granted ban balari ban I tanghok pa ni taka kami ya kene kam kadai kam ram juk si baru angot bade don mata ka ji pansan prang bai kon ong ne ka jaj
Nếu gia dòng pha tôi biết pha có bao gì hơn mo ya cái mê đây nấm đây gia dòng nó đây khuôn chứng gì mo khuôn chứng gì thì đầu gia sinh nó đây cả độ nam chứng gì thì kata kada berlong ke bah hikmat hikmat jumpi papin ai ya ka e ke bah hatam ki ha ka ni ke por balong tender bah long sluding balong mo slud oli balong te ka kamram jumpi ka long ban pendak penbiang iki ho basic needs maka bam kadi kas clothing mo shelter mo food clothing and shelter kita berkam and very much more than that is the security of their life. Jadi kata kecing iye kebam la ban pendap dano nagi ana kador barba balang jingimu ka Vatican baar kabade hakin rupeu sineng hakwe na kidulir ka teaching office of the church mo ka ongkom ni ya ka benta ka bau pa berkakme hidai ban pendap hak ban hikai kun la ban bujili dano snap ya ka benta ka bau pa berkakme hidai ban pendap ban hikai kun la ban bujili dano tapi kan mau mentah when you enter into marriage you enter in that teaching office kecing hikai wat rai ba pin like na kata kecing pi wan rai ki kaning pertei ber hikai ru yaki hikai ki ban akor ke buram kecing ujum jing le jum ki te kadai ka ba ton kam kerki ya ke ri jing long kemi long pa menta mar bon ki long kemi long pa menta ki la ya be palat mo ka kam ka dawai ki bakin ja slam ni kan dia ki don por nam tagi kon rei nga karpat jori pi you have to time yourself give the right to your children ai ka hok ju ki kon ju pi ki don kam dei ka dut ki man kam ka pisai ju pi ka bang account ka siar ka sa ju pi kan deu ka siap ju pi kata rohoi andre makam kam ke jing i jing pi ya ke jing keduk jing pi ya u ne ka ke jing la kai bat ki ke jing thu ki ba pi e de ki bat ba pi don na ka banta ju ki pi kata kalau bun kam ha te la da bun kam kan no ro pi de ban so thu ba ha ba pi light ka por kata ka por ka ba khandiat ka pi don pi de ban ai por ya ki khun ki ti jing pi nang ba kinlong kinong syong syong di babha pi namar ka syong pi ka training ba pi ai ba kinlong ki ba kumno ong ka khana ba une Bin Laden mo tu wapan kiwin ka patay bolong teroris jo kini al Qaeda mo bah pergi uang ke Amerika ro la bom ke Amerika ro pelaju te ki ong ha bagi tre si ke jing em ke jang udai ukun tham kpa ya ka ba ka keme jang kala kwa hi ba uniap no syakat badon kpo komite kalan share ga kpo jang ka badang pun sini sitai ada kata kalau long penman kum jing ai training you bau satar bau satar mo tin wala mi ak pertai ulong pentrim ke pertai borak we ti kibriu ki balong peaceful pat ki ba wan mesti lebih trace yaki ni ki ku Mahatma Gandhi bat ki we de ki nong ya le nam ta jing lai lo jang kiri ba per pesu i ba ki don ki long yong ki mi na ki long yong sem ki ba yong sem ki ba long tip briu tip play ki ba kwa ki chim ba yi pon ti na ki daw phiap kha ki khun ki ba bom de ban pentrim ki pa thei habang asyong ang ni po pare siya ni hak por meet por jan meet betul la ni tak step ngam haba kitu ki bike ki ba ta ka accelerator ko ba haba to ki mare nang ni ber ka speed ka ba ngatrai pala ni ka sispa karkom ayu ka speed juki no ang ko blay ka rabi ngatip hi kitar ki diki khun jome sumari ki yo ki tu ku ang no yo ki lembub yo no pi te
Ngatrai gitu kila imbai harta ko ban shu le shu ban shu yu kiwan bon ki ba hang ni ki khon ki wan yalam mi ki khon padar don ki bomwan shu ki khon ro kim tre wan shu te la wan ka kme le tam pa ban pha duai nam ta juki ngila ban kala ayu ki ya kata jing long terwa jing ka parthei ki khon ji jung ban ta kim don shu ka values jing ka yin ka sem values ka de ka values jing ka surak jong ka jing enjoy jong ka jing ele kamen jong ka jing yadi lumar ba medi hi ti kat nu ka long ba ma mata ban long kmi long pa sia ai la pai pi ka warning mo la ka dok snam ni pi ka yem persya i pi la ka dok sam ni pi ka long ka jing so si jong pi dan ki khun ki ba ong ni ki mi pa balai pi kha pa denga pilihan kenyot no por banagrit makan yam no pi hadu kata ki namar ki snau ki ong baki don ka hok bat imte rei bat enjoy rei klem da tre klem da le pi kim kinom don kata ka kwa tin dau ban aimon palat ban ailu diki ki ko bahari ki kun pi don kam ban long ban so thu ye ke ban ai blind love is not good, you destroy them. Spare the rod, spoil the child. That old saying still works. Lada ibarit tong ay tak ngi sa long padar ni day bala ayo din. Ayo din. Don't come. Bang so tu ba we cannot ka ai ka baang yo ba day. Don ka limit mo. Don ka limit. Ti pi kum ki pa pi hap shem mi kan ji kai. I'm not an expert in this line. Parenting, I'm not an expert. I have not been a father of it. But gidon ki ba tho ki kot. Thiet ki kot na po da top sin po sa kita. Good parenting. Kumno ban le. Le ni pe ha ka net ki e kot man ta kumno ban patsan prang ba ki khon. Ka attitude ka psychologist ki kumno how to handle ki. Ti hab ai ki shibon ka chi e kan pep. Ada kecing i ke bom de basu jung i matla i tang basu i teng ya poi se kecing ya sniu no si pa si kme na marba haba paula i palat ka kme ko ong e lai sniu no balai ba bumta ti kam dei ka de bandon ka jing ya teli ha ka kom hi kai khu lada ka kme ka so ukon pa so si ka kme na ka leng jok pau de ban hi kai ong khôn khi lại pan map nó này mày đây vẫn ong hạ cái tôi cái trong mê thế cũng tôi thế lại yo partner và lại percaya cái mê hi thế đây đâm hi kai khi lại pan map thế là đâu bao số là si khulung bao là dom na cái đâu khulung cái cái mê cái bạn ong pe khôn na ma pi lại cũng nê ipa ju pi là số sĩ cái khi lại pan map ti kata ka de kalati ndai ban ong long divided ha ka ne ka pata teng we go by feelings de we don't go by pi ni kasi le ti teng haba ka kum sho u khu u pa ya ga yo khon ki ong me wan sho be nyu ja yu kur chu ni sho be nyu ja yu kur chu ni kam dai kum ta no such remarks should never come, should never come. Hagajin day shik mi shikpa. Pide ban sotu, bal pide ban ya plan lepa kumdo ban ai ka ya gajin hikai ki khon ki ti. Te kikme kikpa ki babha ki plan ya ki baro. But kim shu im pahu kim shu im lavish lani shu le ruspa. You don't come and like a saving ke berkot don't come ha ka ni ke jing show kan diap ka don't come ha ka jing along pi ngatip ye ka we ka jing ya tho ha bo mal bisu ka bari ka apan ong ka de ka phun man sim jonga te bala ya rap kam po paris te ala ya rap ki ka jing khawai ka ba he adu kata da la de ban yok lung haput
Don bisa syuk lah de biar kawai porba. Ya tho kawan mare biang padar. Bisa se ban lipui ni khulung. I man kham la kha. Ti kadai ke jing bom I jangai. Jong ki. Teng isu ya penlut ka jing kawai dawai ka bede bat ka ke jing ya tho ka burom pertain te. Na chai dong kam man ka siau kon diam na du bas dang. Jing plan yu pi kum no ban kan siau kan diap kawan ki por ki ba ki ba hiran ba don ka fon ban iku mo don ki fon ban ba pin du ba don ki mi pa ba start ro ki la pen play account ro ki khulung na du dang na shuka hi ro ki play account ki tap mo kalau ko ji kan siau kan diap ki te phiap long ki ba yu changai ma teng dala penlangam tu na ki la he da ka to ju ka bisa joki lawan pak school kama kemat pak lain ro teng ti piap long mi pa ki ba plan ki ba sandur ba ai tadi but kumno kamtam nam ka welfare joki kun ki ti jong pi but ban ai ki jinang ni start ki ba ki don kam namar Hisha kemudian kam ban hikai ki ba ki yang hala ke jong ki jan teng la pidon kaspa sikit rei lada kata kaspa kat suja no lada phimi kai ki bagini yang lejun kijan ten rei kaba pinap thiet kolong mi ki papa start ki thiet ya ka jing nang start kim penlang de pisa mi ki papa start ki thiet dawai ha ka jing bam komod uyata Mereka kombam gi bam gi jimbang batei. Mde na lapang saya mare utit dawai. Mde syo kata gi tit dawai lepa ke jimbang. Pi kita burun kamba mi pa. Ban long nutritious sakar kombam mde kanang ba. Kam ban pila biang ka immune system ke jing ban nilai persya ini jimbang mot pila ban lain ke jimbang. Ti hablong ki mi pa gi basta. Mi pa bu yu chingai. Ki basandur pa. Mdei teng ai ngam tip hadu kan no ka jing has pa ki briu hakas ni kha ban kong ni ko ka podium ba bahalasna hi te ngong total se bakila bon pal kas pa ti kim nang chup no ban kam ti nai bon lagi tu ngatrai ke de ka show ngau la pi has pa ko no ro nai show palat ki bah bai sai khai kun jangat ki ne le kum ne ngin de plan Don't come and let moderately. Ta kalong ka jingkat tu ko jang IP, but penlang penban saving kebarun kam ha ka jing IP ngi kasi ngim nang bat save ngim long ku jet benriu ngi kasi te bam khanal lenter picnic lenter te actually which is not correct, not nice. Ngi de happy going people te ka bha si bon rei long ba ngi hab nang ro bat se mo happy going nim don kan ka ba kilom kini kita khar kan dauri ni ke mo pinayo kun kan thei sati sita khar te snyu jong kpa yo ka me ya slen namar ki kin habwat pisa ban thiet briu na ka ban tau khun jong ki hab ai yo wan mo chong kha ka dauri mo ni hang ni ngim don kum kata ki te ni ai ngu play nam ta ka jinglong happy going juga jinglong ka jai ban riu jungi ten re long ba ha chu por ni hab long ki responsible parents ki pa ki ba plan ki ba sandur ki ba I kala shalis ki okay te ka ji dei jong phi but ki ba hi ngasam mo mending ala ong ngat ong mani ka jinga dei ki jong phi ba du blai shwa ki jinga dei jong phi bat ki khon tamata ka jinga dei jong phi bat ki ba hi ngasam te ka jinga dei jong phi bat ki ba hi ngasam kalau berin kam ini kan mau ba wat la dah ka jai madu jingi ka shaka shaman ka dei hi ki arkur mo ki arkur te andai ka dei ban long tang ha terus ngi kategorim cha ban kebangis ngit keren sepangkata mo la da burang ko wi akur ka muslia ya phi mo yo no menta ha ka jing em jong ge
jong i Christian ding do ma bad i bet bhalin Mary Mukim la zaman ka kanu ka kam ko begini ki arngot ki di man perkhan kakur Mukim khabe syong jialang bad kakur ding do khabe syong jialang nang bata jong pi kam dei shu pila dei man pi ban rai ki ai mo ya kanu ko ba pi de ban rai pila long ka we pat ka unit jong ka kur ka jai te ka ji dei ju pi bat ka kur ka jai bat ki mei pa ju pi ba ying sam ni pi hoi ka long ka ba dun kam ban ba pin maintain and ray many decisions which you have to make yourself phim dei ban ab ban console ter nam tai barit ru hoi la da phim so thu ti kali ni ki han dei chong no man taเอาไปพิลาพิมพ์ทิพย์ดูคิวยาวเงียบกันโน่ที่ก็รีบไม่ทันที่บารีดบ้ามั้งไม่ได้ตารกุตมั้งที่บารีดบ้าไอ้ไม่เทปข่าวกันโน่หังนี้เราพิเทปบุญพลาเตละกันจ้าพิเทปขันเดียดพลาลงยาอุบชิดkata ban keli is good ban keli hendrai long ba for any silly things you have to refer te kamot pinam long rang ba lan non tiga banga mud banong ipi ba pide way ba pi la shim ya ka kardan long kme long pa pide ban rai bon ki dalati ya tu inform as kat si kum ka jing buram ya tu ni plan kum ne ti pi don e ban ong le si ai jumut shu se ni ha te ngi mut kum ne hi mut thiet kata ngi mut le kum ta chi ngaterai ke benkam bha kata ba pindon ni kata ka hok ba pila ban to feel the love of each other dak ba pila ban ni rai la i kani ka jing ngau long jing i ti ba la da shuno ki wei kon pan rai nam ta ju pi kata ka jing ya de ju pi ka chong kan dong no hi te bun sien hi teng gi balai baki kiau gi thau ki long ka jing thut mo ha ka chong shaman ka dei ka ta ba teng ka jing interfere palat jong ki pen long pi ban long khana sa ti imdei ban hoi buram ki dei don kam hi bat pinya thu kham tam le don ki no jing rai ki ba kham he kaba ka pitun kam ka jing dei jong pi kumno nomor ko mala ong pi man hakan ni ka ni kai no kong ba ka jimburam ya ki arliang kam tam ka jimburam ya ki kha ka de ka wei ka bagi don hapo ka kariti ka dustur ko jungi mo perkan mau pi ba ka tu ka research ka bangale ka thesis pang permanent partnership of marriage among nekasis bangle sa Bangalore bangal ai di questioners kijing kali mo balay urang ba kasi jingi dalong bakit kli te ai di option laban de baklam ai jaju laban de baklam ai ka khande wa sia pu kanang temen yu lani laban de ka jing bom nang ban buram jong ka liang jugi kan thei yaไม่ค่าบัดกีบาเยียงเซมจงบาที่ชาบนกีบาอบเบกตายดิกจิบอมนั่งบนบุรมว่าพน้องยาวรังบะบะคุสไลพิมยาบุรมยังพิมยาบุรมยายเมย์จงมันparaจงte ngarang nam kuslai spam jupi kata attitude kawan bonsin na urang ba wan bonsin ten dei lada pinang kumno ban buram pilek mo pilek chungo iki kha de ban ra berbor ki gifts naga yeng jupi pentet ke ga jain beret di sei ai jing ai ba ngatai yata ka di ka we ka ai ka bat pan ba ni ka jing buram kawan ro ka jing le mo tapi shu nang ban buram tawat taktin tli ka biang dei bat pin isi sya te kata ka jing buram kam dei ru tang ya ki bahi ngasem rei ni ka we ka jing ker khu
Kabaay yaki arngut haka syongka syoman. Haga ba kut atat jong kajing syongka syoman. Haga jing riti jong kajing. Jeng haga riti jong ka di penyat hok. Idai kini hi. Kawai kaba kadai kajing leis nei. Pi. Kani kakta kaji idai jong pi bat kabalang. Kakta kaji idai jong pi bat kibahi ngasem. Kadai bantuan hak kaji idai jong pi ru bat kiwai. Ia kani kajing kerku ba pa ipi. Shua pin be na nai mane ulang do kerku ipi. Ia kini dagi kini kintin. Ko ba pingu ka kli jong pi. Dung do ong ublei pa unri ipi. Hak kaji teli jong kaji ie. Kaji suk ukres kani don bat pi bat kayi ngasem jong pi tapi om amen. Long pi bal kerku halaki khun kiba syam jing tengen halaki lok bat kiba suk habaro. Amen. Tolong kisaki jong ublei hak pertei daga bale is nei kiba syam jenjar. Pi kata kadai ki ong ka mission ba pa ip. Ka mission ba pa ip. Kile ban le is nei ya ki basyam jenjar. Te kani kat hadu kat no ka jing jeliu jong ka jing i jong pi arngut chi tengah. Kalong ka syom hadu kat no pi long ki beri ki ba i di ki wei. Ki ba i di ki wei. Ha ka simet le nei kum ka yin ka sem. Kum no pi le is nei ki wei. Kalau dah pilong kibri basos giwei balis giwei. Ya kata kajing bahaju pi. You will love each other. Kajing lek bah kajing lek sebon jong ka kantai. Long kapa usah fall in love wat ka ambil tang ya ka ya dia kajing long juga. Bakal kibri ba perkat giwei. Lagi perkat giwei yang alele ka sa perkat. Kalau tadi. Te kajing lek bah kajing ye jong log ya giwei kajing lek isnei besim jenjar. Kapan i cucu ia ka tengah yu hi te ki arngut ki de ban la ban ong ki de ban yakob ban la isne bat kata kan create attention ia ka ji de jong ki arngut that you fall in love with the goodness with good character of hidan pi te kani ka de ban long ka kalau katong kuma kabalang kalabu ang ni kani kay jingkerku bakado tolong kisaki jeng ublay ka pertay da kabala isnay ka basyam janjar ti nakasla ka basispa kanay pkonday ka kon ti beneng mo sispa kanay pkonday ti kata kade banlong ka jing im jo pi center cita hakabalang pinong ki bala isnay pinong ki basbon man ay ya ki jon kampo kabalang ya ki bahi ngasem dan ki bapang ki basytam. But hakaba let's say nakaliang jong ki bahi ngasem jong kantay dan bapang ndai ban ap hadu banda ong kantay yau senrang yang in lepe ki bahi jonga. Ndai la batip nakaliang jong senrang ong ngi sengudon ki bahi yang pi basytam yang in lepe. Ti syong don ki ba pang basytam nagi jong senrang. Wadap apa du bau tau senrang pa juga yang ong ya se keme ya lek pe ki bahi janga na pila tip pide ban long ke le ban kan thai ban ke ban ong ngios ngawodon bapang I tu bahi pi itu ikha tata ya se ngene le bat haba pile khamta me ki jimpang istam bat ki jingyam tu kide ban long ki por ba pila ban pen I kata ki jing ye jumpi kum ka yeng kasem ban ai ong ngene ai kat no tendai nakaliang jumpi nakaliang jong dalam kami cuba nak lelepi kaya yang lada dalam kami menyerap lang kum kerja sautu lang le Henry nakaliang jong inisiatif jong lelepi bayang jong kikah kemerdekaan syong haka kan thai no bakan aji Arab pi ni lelepi senang ke syong yu senang kum no aji Arab hoi kata kalau bulan kami bat kawai kaba papiap kan mau bah ka jing lum ka jing lang ka bagkran mo ka pisa pi lain ka jing yok ka jing kot bun sin ka jing bom thu bhai ka nero ke lam sibut ji kulumar I
Tiga dia ban syai bah. Dia ban syai bah. Ba kajing kemuat hakapor mentai dia ban pelan. Mengini lek kumno. To ngadon kum kan kam. Ngampat don kam. Ngahap don dipen api. Ba kum tat kum kan lagi haba piet ni hadu kata-kata ti kemuat ka kita ka dia ban syai bah. Dia mas ngurem lah dengan dia ban bam nak kamai jung pi. Kan the kum senrang ong mo. Ngabang i de pi. Ngatib ba pi nam so ngan persyang manwat ka kam ke jam. Lani hak bedi bat ka ka kan the ke bompat don kam jam kam ka ong nga ap ye ke jing isne ke jung pi. Ti hak jing yo jing kot ro ka de ban syai. Kat nu halang. To le se pila ban don la ke jong ki bang ka ong kum ta ter. But ultimately, hindi ban buri mo. Ya hak bede bat ka jing yo jing kot nama bun sien ka jing buri bat ka jing ka thau hi ya ka jing bom syania. Ka theu sta. Wala da kam dal kamlong ta ro rei ka saja si kata. Pi ku ban tip ya passbook ka dot ka no. Penirit. Andar lokat ki. Andar lokat ki. Te kom day ban long ta don kam hi ban don kam ban long syai teng won ka phun ru teng ka phun te long pim ku ta ka phun janga te long re him deng ta I think after all you have to be an open book no open book pe kani ka bang open book man an open book to each other, but any page you want to go to, you will get access to. Tilada pila poe to put jong ke ji shisha ke de ban long tat. Jong ke ji ke shisha ke ji bangam kwa ban buri chu. Ti kane ke de ban long ka. Ke de ban long ka. Ke de ban long ke ji im ku jong. I have nothing to hide from you because I love you so much. You can always rely on me. I have nothing to hide from you. Thì chúng ta rồi học về đây bắt cả jing don jing em, cái jing yo jing kot. How much we need penlang, kat no penlang. Kita kide bat. Thì sa ka way pat ka banta. Cái gì đây trong phi bất kỳ quay pan cái một ông bà cái im lặng xa lặng mo quay pan bà mặt dân mặt bà là khót ye phi kỳ ha cái jing trong khai shaman bà pin long cái unit ha po cái im lặng xa lặng en san nhiều ye phi cùng cái yin cái sem thì san nhiều ye phi en sa Nagalang orang baik senang orang satu ipi kerten cuy bila dek ye kesem bila longi orang semua tapi kalau kita ada satu ipi haba di mail le badi pa mo tapi mentah satu ipi kum kehiang kesem batmai ade ke masuk isat berkata la itu ipi dah ke senang katau di pihak long kinang senang ki babha pihak long kinang senang ki ba ya trelang nak banta ke jingpha imlang kasalang Hakan benta baro. Lada kadai hakajing lek khut. Lada kadai hakajing maintain discipline hakajing katau. Lada kadai haka jing bot iki rule snong bat kum ta ter dan kam bapin adher. Bapin kit kli. Bapin contribute ya kajing ai be bah. Bat bamde bani manjur kajing sniu. Aba ong imlang salang kemuat phe kata ngiap long yung tin pareng ngiap don kanika civic sense mo civic sense kajing perkhat lem tip kuno teng ngi kasingim don de kani la ka jaklia tang bala light na put sam jengala la don situ suro ke belei teng ibran jaklia ngi pentut jaklia sebelum de bang pentut ti matai kamhari la pila long yo sam de don kami buat lada kadai don mano pan hap halenti
mo don mano penhap tam ikut penhap dai ben ong kaya penhap man dia situ civic sense don kamba to see the surrounding lani kejing ri ka mariang mo kejir kendong ke mariang ngasih hikai berbori kan bagajing ri ka mariang kejing gisi ngim de ban pom pathar ngi de ban tung sentiu ngi de ban preserve iki bala don pam de ban penjot pan pra ini golong berkambha but kejing berat pathar ki berkhoi ki hablong ki dong chong ki bakit kli good responsible citizens ya kan ni la khot di pi kum ka yin kasem la da baro ki yin kisem ki batmai ki long kum ta ngatrai ni sayo ru ya ka imlang salang ka ba khu ka subha bat ka banang pa ni burom iwi pat hi ya ka hok yo ka long bri man bri ti la ban ong shibon ki hin rei ngatrai ka ba khadu du hi de ma pi ban hap im ni kata man la ka man la ka yin ka sem ka don la ka jong ka la ka jong ka uniqueness i ching long kerpang ya ka ba ka wei ka long ing sem ka le se ka dus pa ka wei le se ka wei gi ka sem ka saduna ka wei ba kum ta ti kendian klet ya ka be de bat ka benta ka ma pi don ha ka be de bat ka balang kani ka wei ka ba ka long cause concern ba yang ngi kum binong penyai balang ba kanu ko organization la ta kalong understaff kemuat kata ka organization kan nomla ban function pi ti kum balong menta ka balang jing kalong understaff ya ka ba ngi ka jing long do kalong duna hadu kata jing long dunia duna hadu kata ti ka suan ka pol se ya ka ba ki ni militi na ki rupai ba hi bakin sa IT ai ki jadi kani hagar kom ba pher ti militi ru abang idon ki sedang ki long yino sen ba kum ni pi de ban duai lu blay la de mi ibet ban jet yo khun janga ni ka khun janga man long padar ban long sister ngak loy na pendem ka mon ku jomi pi de ban duai kata kamba gani ton kamba gani namar ba ka responsibility jo phi hi pat pe ya pe im ne tang jo ka yin sa ma jong re jong ka balang ro hi panong basbon ban tip shu chi pe kai ka balang re kham tam ban don ban ta ha ka be dei bat ka jing pan ya ya ka balang ban pen roi ka balang namar ka balang jingi kam long kum ki balang ka balang jingi ka ban kam hi ya kita kilung do kiban long consecrated bakin le ik kam ju blay haga kenya ka khriam ha ka jing sapla bat kiri ki sakramen ki kam sakramen ya ka ban ya ka ba mla ban ble ki du pai ba ti ngi de ban set aside ik tu bri ngam ngai ju ban ong na sor ngim de ngim yo shu kita la ki yeng ki sem ki de ki sem ba ngim yo be na ki soro ya kita ki nong trei ki ban trei ha ka bri so wan jong trai te duai sam la bi e ro ble u ben pin kha ki khun ti ki ban trei nam ti kam jong ble bun sin ki don ki ba ong ni nu phada du la sarong bha mo menta ni juan kai shu ngong tang bang an le ki kam jong ble ngam don por shu ba ngam don por ti saban wan kai le ti jinal pi kha phadar wa pi trai la khap suk mangamo ya khap dar se so ba pi shong nu phadar wa sarong bom juan kai shu ti rei la pi kha phadar te la se ngala la ban wan kai ni pi ti kha phadar kha sister ti dua he blay bo na se un sa pha kin mo ngakan mau por bangadon po Saint Paul Seminary halai merang tu abang sumar kini khana barang red kiba wan temu ban lam padar nagale kimi pa ki ong padar nadu bang ya tho gila arai bayu kun ngkong ngin pha be seminary te sumar bhamu padar yo ne te los ngau ba
te yo ko bursen ngimte hangar ka badang yai la si ki persyang ka tu kan ne ki laban drop no dai aku no ka intention ka de bandan intention ka babha ka de bandan ti ngatrai la biang ni kan chien ki la ai ki la jrong bha but ai ba bleu na pasiau nang hikai shu phi ya ka e ki ba phi de ban pendep kam tam ni ba ka jing em jong phi te sa ji sen ngai ku blei phi baro pilas ngap ha ngai i ba khia mi sam thia to ai ngai blei nam ta kata but wadam so phia ka ji em phi ba hi kai shu mo blei wadam sam thia ka ji em phi wa chu shu bat ka e ki bas thiang ba ha ka ji em jumi ka de ka ta hi ban yo ai ka spa men si bangi dot kame in hero Jesus Christ